Ka arpo tarik no pra ajar puar kadai kasngi ko bansak jingkan mau ya ka kong tiu lindar thong ni bat sau ngot ki khun chongka ki blasha e khun suat hadien jong ka jingklat no jong pa ka yeng ha ka ba ki la hab ban im kordet highway yeng trap baret iba ha ka polir ru ka pe harangkat ka jingduk jingkerdu ka bayai ban yaki nakasngi sha kasngi Henry hakani kasi kasteng kinong nya thuk kabalatip kum ka the ultimate biker association tulba kala ID no yakayeng balai kamera baladep ban prisna bat airong airup nodong shadong harangkat ru bat kijaikup lembat ki kwe di kijingdon kam ka kong tiu lin daris thong ni ka de nakasnong mau thau yang nong trau ka bajngai kumba khatsan kilometer e na mau korwat south west kasil district ya kane ke yeng latte da kotolba mokrwat unit harangkat ke jingkersan borba jong kotolba sutra body ki unit nakaleng ka rilom khasi jandia bat kumjuru ke jingsinjan jong ki riu simet lengba kotolba mokrwat unit ya kane ke yeng la pleno menta kasi do reverend NS walang pastor in charge jong ka district singi maulen jong ka balang presbyterian harangkat ke jingduai penkentang shwa ba kane ka longkme bat ki khun jong ka kinyo ban shong bansa ipli menta ya kane ke yeng nang ba kane ka basa kane ke yeng kan song suk song sain bat kan syakri yo try ublay da kan sim jong bi dikmen tum ta ha kan por klino ya kan kan We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngam laban siu keliang api, ndai tak ublay ubal keliang api. Ublay ubal kuyap ci iway pa iway. Ublay si butayat si barok, ublay pa si keliang api. Kalong ke jisu kemen ka ila poi hadu ni kasni ang bang ila yo ban fli yang de yeng ha ka ba ila ap milen ti borok si kata ba lanu ni la lanu ni pendap hurai ya la bor ibaret ha ka ba ila lengba ka jis dok tilang wei pa wei member jo ka tulba bat ro lengba ka jis dok tilang jo ki riu sebun mensem ki bla no senyang ni la kalong ta ki tiar la kalong ta pisah la kalong ta bormet ha ka ba ila yo ban no keluj mensem ha ka ba ila yo ban fli ha ban fli no mensedan mentai ni ke yeng bat ngah da ai ku blai wei pe wei memlak benjar keteng lo wei pe wei bala don kti ki bala ya don kti nam ta kan ni ka long yeng hang ni po mau thiang pi hi kong ba fli ila sha i kun swat u pa jo ki yeng la yo ban lej no cha kari bom jikut ila pi ni kong don hang ni rakat ni kun badang ret rangkat ban kamet ku bam da koj ba khya ba te kalong ka sinjam ka bang ila yo ban le nam ta kan ni kalong yeng bani kermen ba update tang kat ne rei ki kermen ru lomba ka kan ni ka association ko jongi watla nang ni sakmat ni kermen ba ka association ka ba nang ni mo korwat kan la ban le ai nam ta ki wei ki islam ki bang nang yo ban jam hadin pat ngasiu ban yaro ya kan ni ka kan hun ka jong phi ngan athu happy ba ha kasin ka baningkong bak piu lawan yu kejat ha kan ka sinong jongi ba piwan wat kum ye ina ying te ba pilasem bat pilawat yang ngi kum kinong punya sinong o ngai ro ya kane bat nga keli na ki kato kane ki ba pi lawan ha kan ka sinong ngong pio jing tip na ei yong em ni siwat ngong balai phim nga keli ngong balai phim phim ya thu phim ya ai jing tip hangi rei ki ong em ngim ju ai jing tip hakirang ba sinong namar ba le se kirang ba sinong kin bu ya ki ba hayeng la jong te ya kata nga dasngeu ba phida le sisa ya kata ka kam isn ei ngasngeu ya ro sisa ya ka jingle ka jong phi te ngatharai tang kita ngam da kren pun namar tang bun ki ban sakren te ngasiu ai khublai ya phi bakane ka kam mile isn ei ka jong phi te ngatuai ki bok ki riang na kaliang jungi ka sinong ba ai ba ublei unang kerku ya ka kan hun jong phi ba ya phi i wei